Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hapdeng ka jingpyrshah jong kiba bun ïa ka jingpyrshang jong ka sorkar jylla ban wad ïa ka jaka theh ñiut na ka bynta ka Ri-lum Jaiñtia, kat haduh ba ka la pynktha khlieh ïa ki bor synshar shnong. Hynrei ha kum kane ka khep, uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Damewanhi L Rymbai, uba dei ruh u waheh shnong jong ka shnong Moolamylliang, East Jaintia Hills District, u la mih shakhmat ban tyrwa sha ka sorkar ban pynlong jaka theh ñiut ïa ka krem tih dewïong ka jong u. Ka jingaiti jong u Bah Damewanhi ïa la ka jong ka jaka ka la urlong hadien ka jingïasoi ïa ka soskular bad ka Jowai Municipal Board na ka bynta ban bret ïa ki ñiut hapoh ka krem tih dewïong ka jong u kaba jrong haduh 200 phut, kaba don ha ka jaka ïa kaba la tip kum ka Pynsymro, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Moolamylliang. Kam ri ïoh lang hi ka pyrthai waroh ri ka jingjah burom yong ka chnong Jowai ni daw yong kani ka chep wa da pynsarom ïa i ki nongshong shnong ka Ri-lum Jaiñtia. Kamte nga ka wi wa ju em ha ka kam, kani ka kam chakri paidbah. Te ryngkat ka jingïa phone u ma SH Motman. Te ïa thuh ïa kita ki lad luti kamno ha ka wow u thuh lad ïa kane mynta ha ka wow reduce lane u ïarap temporary ha ka wow weng ïa kine ki chep ki wa em hangne Jowai. Hadien ka jingïaklam te da poi jingmut ïa ha ka wa u thuh lad da ka wa u pynemkam ïa kine ki kating mooyong wa da dep sai. Te nga em ïa ka kating mooyong wa da dep sai wa nga pynemkam ïa. Te da ka jingïaluti, da ka jingïaklam ïa ki pynbait ma Motman. Te da ïaklam ïa ka Jowai Municipal Board. Bad kamjooh ne ka sngi te da khut u Deputy Commissioner Jowai ha u ïaklam ïa ki kam. Te sa suk ïa ne wa hadien ka jingïapynbait yong i. Te da ïoh ïa leh ïa soi ïa ka agreement na bynta ha ka wa ki u lai noh noh ki chep ki wa dang em hini ha Ïawmusiang. Te kani toh ka jinglaluti ne ka sngi ka jingïatoh wa ka chep. Jingïatoh wa kani ka thaw. U ni noh ïa ki chep toh cha Moolamylliang. I thaw kyrteng i te i kyntoit u ong Pynsumro. I thaw nga ju khih mooyong. Te ha jingïatoh wa ka jinglaluti ïa kani kam nga hadien wa da em jingmut lante te da approach leh sha ka dorbar chnong Moolamylliang. Te na ka liang ka dorbar chnong leh da e ka NOC ha ka wa nga u tep ïa kani ka kating. Mem ju u jor wan wan leh na ka liang ka chnong. Te nga em ka wi ka coal depot wa ju em ha pyrdi chnong. Te da kwah noh u chief ïa kani ka coal depot ka yong nga wa em ha pyrdi chnong. Te ha ka jinglaluti, kwah noh u chief ïa kani. Te manda ong u fill up ïa kata ka kating wa em kante hapoh 200 phut ndu. Te chem chitom u lut sem. Neibhah lada rah ki JCB ki bulldozer kitu kini u pyndak te ktah ko. Te ni te daw ha wa em ngam kini ki waroh te mut kam ïarap lang. Te da poi jingmut ha ka wow kit noh di jhep. Dem te nula li tep ïa ka kating hadien ni te mut kam de soi ha agreement municipal ka u leh interest u pyndak na dong se dong mut i te wa mai te wa em kam. Jingïatoh wa ka por te ni da ïa soi ha ka agreement toh temporary duh chi bnai dang hi. Hadien wa da dep ki mar syn dap ka kating mut tep noh ïa ka. Mut ka chnong leh ka i bor nga duh kat ïa ka wi kating. Neibhah i toh de ka jingthmu ka yong i wa daw pynemkam ïa ka thaw. Toh tep ba i tai i emkam nga emkam wa toh wa pyndap ïa ka thaw ne mynta u ïoh ka pynemkam kam ka coal depot. Ïa te segregate u pynbynta ïa ki mut ha ka kaw man ka te mut ar emkam. Mut kit noh tep kate. Te na ka liang yong nga la kam wi na ki nongchong chnong mo yong ka chnong Jowai kamjooh la wi na ki sñiaw ki it mynta ka khuid ka jingïar ka khamtam ito ka mariang. Te sñiaw kmen ni wa kani ka kam man chiput katu da man ka walai beit. Te i khublei ïa na ka liang yong i na mynta ka chnong Jowai nga sñiaw to i khublei ma da me. Te kini ki sngi wa dep phone ïa nga ong ma nga em jingmut kam te. Te ka mon u thor lad dem ni te te phone ïa ka CEO yong ka municipal ka la sñiaw kmen ka ong ka miet than ma. Te nga ong to dat man kam te nga te pyntim miet ïa phi, phi klam ïa kam yong phi. Te hadien ne wan na pyntip u mai nga ong wa da man tu ka kam myntu phaw DC nga u ïa chami te da beit ka tu ka kam. Te ka wan pynkymen ka jingmynsiem yong nga wa ong pia ka kam ka tu man. Ini jhep shuh, ini shiput shiput shuh katu man da lait i. Te man na ka liang yong i sñiaw e u ka jingkhublei yong ma Dame na bynta kani ka jingsbun yong u. Te ngeit skhem ba kani ka kam, kam da ïa pynbeit hi, wa u DC, man ka wa lai beit.